Haka bakhadu pleng day penban yo Alvarez ba u president jong ke Real Madrid ula Phah ye ka jing tyrwa ka ba shispa san pheu million naka Atletico Madrid Neymar Peit kumna le ka Atletico Madrid but habangi Phah na kalyong olise ka bayan minutes kala khang jing khang ye ka Real Madrid kata baka jubab kalong halor baka jing tmu ka Real Madrid ban Phah ye kata ka shispa san pheu million but ngin sapay ka ay kabanjia hakisngi ki ban sawan Neymar kan salong ka bajwat Phah na kabanta ka Real Madrid ban yo Michael Olise but mi ka Khubor ka basukmen na kabanta ki nongkersyan jo Neymar mentalay thubo Neymar Jr ba ula ban yo ye ka jing lakay jong ka Brazil ha ka jing kun prasya jong ka ye ka Morocco kata ha ka jing lakay ka banangkong ha ka group stage ka jong ki ha ka World Cup but hoj perlok ka thong ka banangkong yo Neymar ka day ha ka jing lakay ka baar Neymar mentala ong bo Neymar ula ban lang 100% ne fit Phah ha ka jing lakay ka banangkong ha ka World Cup persya ka Morocco kat ba habangi Phah pat nakalyang ka Real Madrid but Julian Alvarez ka Real Madrid kala deban Phah ka jing tyrwa ka ba shispa san pheu million na ka Atletico Madrid ye ne orang ilaka bas khmat ujongka Neymar ka Atletico Madrid kala kantaj mari ka ne ka jing tyrwa but kala penpauh ka Real Madrid balada ka kuat bantit yo Alvarez ka dorban pelai u kalong san spa million ha ka jing don ka kendon ban pelai yo ne orang ilaka syu ka Atletico Madrid kala ajubab kala ye ka Real Madrid da ka bar khibeng hadin ka ne ka jing tyrwa kumba kala reject ru ya ka Barcelona ha ka dor ka ba spa million but khibeng kala ya ka Barcelona da ka bapus da ka jersey jong ka Atletico Madrid ya kirang ilaka jong ka Barcelona haka account Instagram ka jong ka kamot baka Atletico Madrid kalar khibeng kala ya kini ki artli ki club na por di Spain hadin ka jing tyrwa ka jong ki yo Alvarez ngin say paipat ka ikaban saja nang ne syakmat hakisngi ki ban sawan ban wanam klet ban subscribe